Da ka jingkmen kaba khraw ba kum ka kynhun jong ki longkmie kaba la tip kum ka Monlang Village Organization kaba kdup ïa ki hynriew tylli ki self help group ne ki seng ïarap da lade ïa lade jong ka shnong Mawryngkang. Ha ka 15 tarik u Jymmang 2024 la pynlong ïa ka jingrakhe kaba iphuh iphieng ïa ka jingdap saw snem ka jingïaid lynti ban ai jingshakri na ka bynta ka imlang sahlang ha Mawryngkang. Ïa kane ka program la pynlong ha ka shnong Mawryngkang ha ka district Ri Bhoi. Ha kaba la wan ban pynshngaiñ ïa kane ka jingrakhe jong kane ka village organization da u Bah Mayralborn Syiem, MLA ka Nongpoh kum u kongsan, ha kaba la ïadon ryngkat u Bah Balajied Rani, MDC ka Nongpoh, u Bah Eric Dkhar, BDO ka Umling C&RD Block, ki nongkitkam jong kane ka village organization ba kynthup ïa ka president bad ki dkhot jong kine hynriew tylli ki seng ïarap da lade ïa lade kiba don hapoh ka shatri jong kane ka village organization. Ba la ïoh ruh ban ot ïa u cake kum ka dak ka jingkmen ïa ka jingdap saw snem jong kane ka kynhun. Ha kane kajuh ka sngi la ïoh ruh ban plie paidbah ïa ka office treikam jong kane ka village organization. Haba ai jingkren na ka liang u Bah Mayralborn Syiem kum u kongsan, u la ong ba u la ai sha ka jingïaroh ïa ki nongïalam jong kane ka village organization kiba la lah ban pyntyllun ïa ki kam mynta la saw snem khlem don kano kano ka jingnoh shiliang khmat. U la ïaroh ruh ïa ki dkhot jong kane ka village organization bad kumjuh ïa ki dkhot jong ki hynriew tylli ki seng ïarap da lade ïa lade kiba la ïasnoh kti lang ban kyntiew iwei ïa iwei. U Bah Mayralborn Syiem u la kyntu ruh ïa ki dkhot baroh jong kane ka village organization bad ki seng ïarap da lade ïa lade nalor ki kam kiba bha kiba ki la leh hapoh ka imlang sahlang bad ha ka shnong, ba ki dang dei ban ïai trei shitom bad ban pynkhraw shuh shuh ki kam bad ban nang wanrah shuh shuh ki kam kiba kham pher ha ka shnong Mawryngkang. Ban ïohi ba ki village organization ha ka juk kaba mynta ki la nang kiew shaphrang na ka por sha ka por. Katu ka skit kaba phi la pyni hapdeng jong ngi mynta ka dei ka sakhi kaba pyni ïa ka jingpdiang ka jong phi ban long ki dkhot SHG hapoh ka VO. Katu ka skit kaba phi la pyni ka kdew shai ïa ki jingmyntoi. Katu ka dei tang ka nuksa kaba rit eh kaba ki longïing ki longsem ki ïoh ka jingmyntoi. Hynrei ki dang don shibun ki lad ki lynti kiba ka sorkar pdeng, ka sorkar jylla lyngba jong ka NRLM, ka skim jong ka sorkar pdeng, ban ïarap sha ki longkmie, ban ïarap sha ki SHG ba kin ïeng ha la ki jong ki kjat.